ya roy try bagane ka sngi sa sien pat ngakwa ban ya kren bat phi lang bag tien ke jong blai bangakwa ban ai jingmut ya phiru hagane ka sngi bagata ka long lada phi kwa baga jingim ke jong phi kan long ka basuk ngakwa phin le ya kani Shabangan batai ka tang ada ai khublai shwe phi wi baro ha ka teng ka thiang tam ka jong try nong panem jingi Jesus Christ banga kwa ba phi pen im shisha ka ka jingim ka basuk ka jingim ka ba kmen ka jingim ka ba job ka jingim ka ba dap shisha de ka buram ka jong blai banga da kwa ban krani ni ka tien banga kwa ban ai jingmut yu phi na ka tien ka jong blai banga jingim jong phi shisha kan long ka basuk phi ban le kum no ka ta ka de ka jingkli ha ka ni sngi ka ba menta ya pi kiba dan hang ni India kiba dan keleng setelah ke pertheng ai kublai pi hagar teng ke thiang tam ke dan bor tam ke jong try unong penem jungi u Jesus Christ bolong u blai halor ki blai baro u try halor ki try baro ban ngai ngo u try kan ke por ke bamenta ban ngai kan ke jingkren kan long jingker khu ya pi hagan ke sngi ke mamta ba ding tang kwa ya pi pinda shashkor bha ya kan ke tien ngakwa pinda snap ha pada fila snap ai ka tien dalam fila pensyong Nongkhryiem bai kan ka tien ngai bagan ka tien am kan long shisha ka jing ai men sim ye pi ba ngai bo men sim ba khoi ron wan ha po donot jong pi pada da pi ya lam ba ke jing le kan ka por da pi ya apa ke jing susi apa deng ke jing wit jong ke jingim ha deng ke jing sha le ben ne ke jing sha ban ben ha ka bor jong ke jing dum ngai kan ka tien kan long jingker khu ye fi ha kan ka sngi ka ba deng ta kwa brong fi sha skor ba ek tien ke jong blai Shashkor, barangnya akan ega sengi, gani kektian long jingker kui fi, ngakwa ban ai jingmut ya pi gani kessengi, kum no pin le, tapi kwa ban em ke jing em ke basok, kum no pin le, tapi kwa ban em ke jing em ke basok, kedan tang ke wei kelenti, bakta kalong, bu yu blai hashwa jong fi, bu yu blai hashwa jong fi, kalau fi bu yu try hashwa jong fi. Ka jingim jong pi kan sok lada pilabu yu try hashwa lada fibu yu try ningkong ke jingim ke jong fi kan mau bu jisuru wo ngalong mangau ban ningkong badu bakadu ngalong mangau alpha omega ngalong mangau basdang badu bakut lada fibu yu try hashwa utrai un long lut baro ya ke jingim ke jong fi lada fibu yu hashwa un long ru bakut jong fi lada fibu ningkong yu un long ru utau bakadu jong fi lada fibu yu tau bonlong alpha unlong ro omega kamut unlong ma ubasdang un kava ya pi baro un ka e pi baro bolong ma ubasdang unlong ma ubakot kamut pindon ha ga jakari ga jong u pindon ha po jong u bara bo blai ya shwa jong fi ai ga baja kababal ka ongkum ni lada u blai ya shwa jong fi lada pi bo nang kong yu blai ha ga jing im ga jong fi ga jing im ga jong fi tikna ya ga ta kan long be ga jing im jong ga jing sok bon sin ngem bu yu blai nang kong ha ka jing im tang tang ngem ju kan mau hi yu blai tang tang nga blai u ta tang tang u blai long real te long shisha te ka jing im ke jongi tang tang namar bala shu long la ka long le si la shu khala ka khai ing kristan ne bala shu sngo spang to blai la dang shukran bitang kata ri la da kata kam long shisha em la da utrai la da u blai la da u jisu long shisha ka jing im jong fi ka le noi baro kata ka jing shakri blai ke jong fi na ka jing blai ke jong fi Tada haba fi nget bet, tada fi nget do ka do anot. Pediang na do ka do anot. Ai ba kata ke jinget ke jong fi ke de ben long ke jinget ke bala ban yu i. Ndai tang bu shulong ha hau. Re ai ba kata ke jinget ke jong fi kan long ke jinget ke bala ban yu i. Da ka ba fi bo nang kong yu blai ke jing im jong fi ki ai ke baro. Bo nang kong yu blai ha ke jing im ke jong fi. La da fi bo nang kong tang kwa ba dong fi. La fi bo nang kong yu trayam ka ba mot ma u ula along lupa ke jing ka jong fi. Badeng ta tin ke jomblei ka ong la dang pule ka ne ka poroi ngala ju pule na ka por ka por ringa sngo bagane ka tien ka long jingker khu pi ka ong kumni ka tien ke jomblei la fi pule na izaya ka nong ba saupusan ka ne ka khot ka ba ar ka ong ngan lek hashwa jongmi bad ya ki jaka khoro kharam ngan pen madan la da fil abu ningkong yu tra la da fil abu shwa yu blei ka jingem ke jongfi u blei ha ba ulong hashwa Lada ulong ningkong em uangan ya aswa jongfi lada filabu ningkong baru uang ya kene ke wei uang ya kita jaka khro khoram ngan pen madan compare ke jingim ke jongfi ka long kumno mentale asri ka dan shibun ki khro khoram ki kunrum ki kunram ha ke jingim ka bun palat lada ka de ke jingim ka bolong personal ke jongfi resi fila ya ke lenti ke ba pi daladi fila thai pi daladi fila ngia han rei phimlat
ka khoro be ke jingim pila persang man pen bha roi kam bha lada ka dei ke jingim ka shimat ke jong fi ne ke jingim ka bi dei bat ka ying ka sem la ne bat i lok jong fi ne bat u lok jong fi ne ke jingim dei ba ki khon ki ti ke jong fi hayeng asem ne bat ki parlok parajor ki bahing basem pila persang man pen bet em ka khoro be ka jingim ka khoram be khoro khoram len kro len kram be pi snow ba pi sa haju shaju ngakwa ba nong ni fia ka ne ke singi tada pi priang yu try ba pi bo nang kong i u em ka ne ke jingkular na ka bantai jong fi wong try ngan ya shwa jong fi but igi jaka khoro kharam ongan pen madan la ke jingim jo pik la khoro kan no fla klim fla thok fla sugar fla lamler fla auria fla im ke jingim em ka bacha clear la khoro isi sha ka ke jingim ke jong fi la fla bo yutra heshwa jong fi em un pen madan kita baro utrai wangan pen madan ya kita ki khoro kharam jong fi bala fla bo yum dei tangi khoro kharam kin madan am wong kum ni wong ba ngan peluet jin ya kita ki jing khang renong lada dan ki jing khang ki ba khang ne jing khang em ki ba ya ka bala pia ni dala di em ka tham fi ten ko ba mla ban pen pram la ban pen pai namar kita ki jing khang le se lada ka dei ha ka yo ka kot ka jong fi ne ki jing khang ki phila persang ban le ha ki kam ki jam ki jong fi henry ki khang be lada ka dei ha ka marriage ka jong fi ka chong kha ka jong fi le se ni pi kwa ban yo khon pi myo khon let's say pi kwa ban yo to life partner ka khang ni pi kwa ban le ka ta ka business kat ba pi le ka khang bi ta ka jing khang kam roi kam man pha ka shulut la kalut ka to ka pisa kum to bat ka shu sap a bijai a ka ta ka jing persang ka jong pi utrai ukular ya kan ni wong la da pi la bo shwan nung kong ya nga lagi don kita ki jing khang ki ba khang wong ya gitaru ngan penuet jin ki jing khang renong ki ba ki berben wong la da ka don makana ka ta ka jing khang renong ka bahaswa jong fi la da ngalayat mangaswa jong fi ya kita ki jing khang ngan penuet jin tadi ta utrai wong ngan pelong ka lenti wat ha ka ri klau la fi layat makana ka ta ka ri klau fi la ja lenti em la da pi bo wi utrai nang kong ki jing jong fi ma u nya lam ki jing jong fi wong ngan pelong ka lenti ka ri klau pi ja lenti ndon lenti shu la khang ki lat ki lenti fi try ong ngan peluet jin kita ki jing khang renong baka babel ka kren hang ni ong ba om ta ka ta han re ong ru bat ngan kedia i ki ding jing khang nar ngan kedia i ki ta ki ding jing khang nar kiran ki ding jing khang nar ki kita ki ding pen kyang ta nar pen kyang ndai tang ki ding re ki nar pen kyang ki ba pen kyang i ki jing im ki jong pi try ong ngan kedia i kita kinam dan shu ta ki nar pen kyang ki ba khang i fi kalau terau jam upeluat do jen ni kita baro ulang bikum ketuka mesin ke bahaya ulang ke JCB lene ulang mata bulldozer ke bakhlai abu jaj mo kholo kharam kin madan kita ki jingwit baro kita ki jing khangnong baro kin wet jen kita ki nar kita ki ding jing khangnar ne kita ki nar kun kyang ru baro kin kedialo le kholang kha but have you born and kong you play ke jim ke jong fi kanam dan ke ke bala ban khang ya ke jim ke jong fi but kam tam am dan bala ban khang if fi ba fin rong shabaneng fi la bo nan kong you jisu ke jim ke jong fi la tikna be pa mo un ya lam ya fi shabaneng un ai fi ya ke jing pen em ba dei ma u ba ong long manga kalenti un pelong kalenti wala da kam dan lenti ru maru ya ma u hashwa wang pelong kalenti fi ba babel ka ong i ni ong ba Bangan ai hameru ya ke jingkan show ke jingdum bagi spa bela buri ke jakari. Pementip bangang along utrai. Bela kot imeda ke kerteng ubelai Israel kain. Bangan ai me ke jingkan show jang ke jingdum uangan nak kerku ya pi. Jangan ke spa. Pi don kam ya ke spa ke jim ke jang pi utrai ong an ai fi ke jingkan show jang ke jingdum. Ubelai jungi kular tangi kata ke spa beneng. Dari ukular ngi wat ya kata ke spa kanda uangan an ai pi ya kata ke dia kata ke spa bala buri ha ke jakari kababal ke kren ni amde bang kren ngawong ba ngan aheme ke ke jingkan show jong ke jingdum ma ka bamut hi kala don lupa ke jingkan show ba blay la bo lupa kala don lupa ke jingkan show un aya pi ta ke jingkan show ba ke spa bala buri ke jakari pimpat i menta pimpat yo snor ka bakum kata han try ula bo lupa ke jingkan show ki bari ula de bo lupa ke ta ke spa jong ke jingdum ba ngai ngai bo try un ker khu pi ba finlong ka kli am ka tedong ba finlong ki bahalor am ki bahapo ba finlong ki breu ki ba bet ba biang finlong ki breu shisha ki ba
dap shisha haki benta barok ki tiar ke jong fi ublei kular wangan play ke jingkang jog beneng ngan the na bok i ke jing kerku haki tiar ke jong fi baruang hado bagi da dap kin da shlei hado benang nyam jaka shu utrai la kular ke ta wangan da sneng yu nom bam do na kam ta jong fi namar la utrai ya eswa usneng ru wat tau nom bam do usoitan bomut ban lute usoitan bomut ban shim ban pen sneu ya ta ke jing kerku utrai u da sneng yang tau nom bam do tadeng ta bangi puli ke ketien ke jong blai ki shibon ki jingkular ki badan ha ke ketien ke jong blai la rau blai la ya shwa jong pi tadeng ta la ngi puli ke ne ke por na ke Deuteronomy ru la ngi puli ke ne ke por Deuteronomy ne ke lanong ke ba life away ke ne ke cut ka ba pra ka kular bat ka ong ni ke ketien ke jong blai but si sien ma ketien jong blai ka ong am kam ju bakla ke ketien jong blai kam ju kala de ko moi pat ka babel ka ong ne kwa an puli fi namar utrai daladihi ulet hashwal jong me ulong rengkat bat me unom e no ya me lemne ken tait no ya me wat shepting ti lemne wat kau et utrai daladihi un let hashwa jong me utrai un let hashwa jong pi bat uongan long rengkat bat pi bat uong ba unom e no ya fi lemne ken tait no ya pi wat shepting ti uong utrai lemne wat kau et tadi ta la flabu yu jisu neng kong ke jim ke jong fi la flabu yu try neng kong ke jim ke jong fi try wang wat kuslai nganom e no ya fi nganom lelan dat ya fi wang wat shifting te lem ni wat kau namar haba utrai wi eswa kan pin kuslai le namar ma long unong ka unong da long ma si sha kata ka sti ba kati ba banyada na kano ka jim penjat jong baman Baman na gawin kalanti un reu haban pet yak na kinyo telinti na maru ya tengko mde wa tengko bat pi un ya tengko baru blai dadeng tahabu blai ya iswa jong pi wang wat kuslai na mar ngangan ya le kata katma ga jong pi un ya le ya katma ga jong pi larangi puli exodus kan shibon kit khat larangi puli ka ne ka por na ka exodus ne ka nong ka ba khat saw ka ne khat ka ba khat lai khat saw ngas tunat wan puli ka ne khat ka ong ne ka tien ka jong blai tiu moses lo ong to pat ba wat shifting pi to sange to khmi ru ya la ka jing penem ka jong tra ya ka ba un subin e pi ka ne ka sngi namar kita ki egypt ya ka ba pi la yo e ka ne ka sngi pinam i sho la no ru utrai un ya le na ka banta jong pi na mar ka ta to ngap jar pi kababal ka kran ni kata bo Moses ong kata wat shifting pi wat to sange to khmiru ya ke jing penem ke jong trai kabo spni fi ke ne ke sngi babal ka ong kata namar kita ki Egypt ka pi ke ne ke sngi pinum yo isho lano ru iki utrai un ya le na ka banta jong pi namar kata to das ngap jar pi kababal ke thu e kata namar bolai bo Moses ukran shlur kat ni namar la fi pule ke ne ka nong ka ba khat lai ke ne ka khot kaba arpway kaktin ka jong blay ka angkom ni but utrai ulayat aswa jongki mensni how richard lo banyalam yaki but men miet ru how richard ding ya ka ban ai jing sha yaki bakila banyat mensni but men miet ru shimla shimno yu tau richard lo mensni lemni yu tau richard ding men miet na khamat uta upai ba ka babel ki thu bo du blay bo bayat aswa bo long ma u tau richard ding men miet ba utau rishot lo men sngi ba de ma bulaya lam gi kon Israel ta kadau ki Israel ki klam ja lenti wa gi la yat mak aga ta gari klau ulenti ude ublai wang along manga ka lenti ngan pen i pi ga ga lenti ba ulaya lam ki shisha na ri Egypt na ka ta ga jing sha te sha khom na ka jing long brau na ka kti ke jong upharo ublai ulaya lam ki tat hado benda poi ke duriau basau shim la bakla bulaya lam ki ke duriau basau bat nang ta shakmat de hado benda poi syari kanan bat ublai ulaya lam ulong urishal o haka pormen sngi ba urishal ding haka pormen miet ba umni ude jisu pila ban shem ya kata Latangi pule ke kitab Juda kalau nong benengkong dengan dekat ke basan ke thu yang ni bau de uji su dengan pule yang dekat ke basau ke ong ni ke tien ke jong blai ke ong namar dan kino ru ki brio ki bala parsian syapo ya ki bala kentho lepa la menslam klang syagane ke jing penrem ki brio ki bamrio blai ki ba pen kelai ke jing ai ki blai jongi syaga jing le jaklia bar ki len no ya uji su Christ ubolong tang mauhi uken rat bat utrai jongi u Jesus Christ
ubolong tang mauhi ukenrat bat utrai jongi tangu Jisu Kristus mamdan na wepat tangu Jisu ubolong ukenrat bat utrai jongi hangni ka khot ka basan ka ong tinga kwa wan pen kan mau ya phi la phi tip shi sien tip ya kani baro ba utrai habau la plaj em yu pai lang nakari Egypt hadin ka tau la pen jot no khot ya kita ki bam shem langet Wei wa pelat yakin nari Egypt ka Babel ka keren syai ya ni utrai namar hang ni haneng kaong ulong utrai u Jisu Kris u balong mau utrai baru kenrat jongi bat hang ni kaong badai mau ta utrai u Jisu Kris bola pelat im yo pat ba nakari Egypt kamut u Jisu u balong urishat o mensngi bat urishat ding demiet Tading tao Moses usungau tu syai ka tao ong ba lada memem ya eswa jongi em nginom ya tetrai ngi puli ka nir nak Exodus nong balai pulai ka khot ka bakhat sao ter ka ong ni tiul ong ka khmat jonga kan long lembat me ba ngan ai ka jing shong thait ru ya me anda kum ta ula ong ha u lemda lek ka khmat jong me lembat ni ti wat ya lam shu yangi nang ni Moses ong lada mem ya eswa jongi Lemda ka khmat lani ka ta ka jinglong khmat ka jong me kam long bat ngi lada me mem long bat ngi lada ka ta ka presence ka jong me ka jing yat ka jong me ha shwa jongi lada kam long tingi rum ngim tre ban yat nang ni na bada kumno ngin tip hang ni ba manga bor to pai lang jong me ngi la ya shem me ka jing sngo ba khmat jong me om dei da ka ba lek ma me rengkat bat ngi Bakum ta ba manga berupai lang jong me ngin long ya ki bala kerpang na ki briu baro ki ba khmat ka perthai badeng ta Moses ong lada me ya ashwa jongi kata kal abyang namar lada me medon ngi shem ya ki jing sngo bha na me badom tang kata ngin salong ru ki bala kerpang na ki briu baro na khmat ka perthai Kabamut lada pi bo yo Jisu neng kong ki im ki jong pi pin long pleng ki brio ki ba kerpang bal ki brio ki ba shem ye ki jing sngo ba na khamat blai tading tang kwa badang ba ju bo yo blai chedien bo yo try neng kong bo yo Jisu neng kong ki im ki jong pi bal la fila bo neng kong da lele ru finam long hadien kan ma ki ne ka wei la fila bo neng kong ula ban long ru chedien ban ka ifi na shadien bor long ru unong ka na khamat ngala ban pen kan mau ifi kan ka por ka bamenta bonda ba ki kun Israel ki la poi ka doriau basau utau angel balaya eswa long na shadien ban ka ya kata ka jingwan thombor jong ki Egypt ka doriau basau shakmat hoi u angel don shakmat re onda ki la poi ha kata ka doriau angel wan na shadien ban ka ya ke ya ki Egypt ikti sipai jong paro tadau la fila bu yu try shakmat unlong ro na shadien jong pi unlong ke jingka ya pi badum dan mano bla ban kata ifi dan mano bla ban penjat ifi namar la fila bu yu try nang kong unlong ro ba khat do jong fi la fila bu yu unlong haswa unlong ro hadien jong fi la fila unlong yu alpha unlong ro omega ke ji im jong fi tara fin dan ha ke jingka ka basdang bad bakot utrai ulong pin long hapdeng pinong hapo ke jingka ke jo ba ngai Fi kwa shaban im ke jing im ke besok bo yu tra he shwa ke jing im jo fi ngam dan e shu ban kren na lor kan ni rang kwa ban ong fi bo yu tra ning kong e ha ke jing im ke jong fi ba ke jing im jong fi kan long shi sha ke jing im jong ke jing ker khu nga kwa ban dwai na ka ban ta jong fi ha ke ni ka por ka ban ta dan na pdeng jong fi dan na pdeng ki jing e khot yu ji so tra ya me shwa jong ngam tip shu tra ngan le kum no kan ke jing im kala khoro khoram plat ni ngala don ha ka mes Haga jingim kabala sisa kabala jot kabala smautung ke jingim kabala jot ratai ngam tip shu ngam dani e shu traya meswa jong shu ong bitam kumta utrayam ukmen e ban le ya kata ban ya angkat bat pi inda dwai ne ke por ka bamenta la dan pring fi pat pediang yu Jisu le ne u Jisu de tangkan niam ya pi pediang sisa yu na do menta geski But I go play le. Sapet na tangkat tu ni sengi. Sapet na tangkat tu ni por. Fini ya ki kamba ki bakra ki bo play le ki si im jofi. Tien jom play kam ju bakla ka tien jom play kam la. Da fila le bi ka tum ka tien ka jom play fini ya ki bo play le ki si im jofi ni dwai ka ni ka por manta. Ni dwai. Try ni ka por ngai ngu i me ko pa. Bagi ni ki kun jom try ki osngo ni ka tien.
But try na do mentag segi ha bagili osngawi ka ktien ba bagila khot me try ha jim ke jongki me ya rengkat ba ki ko try me ya men long me ko to ba shwa jongki men long me to ba khat do jongki men long me ko try ke jingka abaro saudong yaki but try nga dwai men is ai ni kon jeme don ko try ki ba don apring ki jing le but try nga tip ne ko we don I ba ni ko por ko try ba apring ki jing try ba bagila khot me to try jisu nga tip bang ni ko khoro kharam jongpi ba u try un pen bet no baro un pen madan no baro balada fila khot you try ba fila bu nang kong you try do men da gasngi wat ya hi sho mar kelentia ke jongpi ka poisha ka ba jalanti ka jingya ke jongpi ka poisha ka ba yap la da pi ya I dal di fin jalanti bila tikna fin poisha ka ri klau sha bom poisha ne shno ban kanom la ban long jing khula no no re da do men da gasngi ba fila khot you try ha ga jim ke jongpi you try ba ya ya shwa un pen bet kelenti ke jongpi bo pen poya fi sha ka ta ka bo thmu bo un pen poya fi sha ka ta ken ke jing khu ya ka bo la pen kre lo pa na kam da ga jim ke jong fi ya pi kong ba ya pi ki badang samla kwa ban dwai nam ta jong fi bo tran kar khu ya pi pat nget ya ka ne ka ktien pediang ya ne ka ktien o da shisha to pen long ne ka ktien ka ba shisha ga jim ke jong fi pelong yu jisu ba shisha ga jim ke jong fi ba ba ma o ya da shisha fini I ba ka jing ba ga jing snai ke jong play kan bot chlenter ya ka jing em ke jong fi fila de ban yap utra un ka na ka ta ka jing yap fila de ban men sao utra un ka fi na ka ta ka jing men sao fila de sha ban don apre ke jing jar ka jing yale wina na apre ke jing song si in re utra bu ya chwa jong fi uka ya ka ta ki ai ki baro ba fin don shisha tang ha ka jing men tang ha ka jing so ka jing kar khu ba ha ka jing job ka jong utra ngadwai ngade kar khu fi wei baro bo blade ka ba kar khu un kar khu ya fi mar fila bo nang kong yu jisu nang kong ha ga jim ga jong fi ngadwai kar khu pi ha ne ka por ha ka teng jisu nong pen amen but amen try nang kar khu fi ha unang ai bor fi o fi nang la ban shakri utra blade nang kar khu fi ku blai shi bon amen